Sapriang kene gawe ka video hak bai dei bat ka jingjia ka ba amju asngo bat ka ba amju yo I shani shatai hang ne hapo perthai jongi henry lingba kene gawe ka video ka bala sapriang viral menta pilaban sakhi ya kene ka jingjia ka ba itriam bat ka ba ikhla shisha bat kene ka jingjia ka lang ba jau ummat ka steshu jongka Maria Thei sorti ka ba don hak te yeng mane Katolik kata hapo kari Mexico hak bai dei ba kene ka jingjia lai thu ba ubriu bai in ko kene ka jingjia udai ukna khandai snam hak ba utau khna khandai snam ulaang bulawan ban jungo kaya ketika steshu jongka Mary Henry anda ula poi pecah kedor kemat jongka ula syampan ban yaka ummat kabala tuit naki kemat jongka tei ke steshu untau kena ula sheptieng ula kerkait balawan tur kakme jong Bandak kami kali hilang yang ka jingjia ru ka kami kala sheptieng kala ra rniu halor kene ka jingjia ka ba phla ka ba khla ha ka te ki mane bat mar kum tahi ki pai ba ngit lengit kile yalum kile yalang ha te ka jaka bat kile sedang bandring video ya kene ka steshu berhadin bagi paidbah kile lembrum kile lang ha te ka jaka kynsan lawan mi upadar ulaang baji ayu ha ka te ka jaka Banda upadar ulai iya kaneru upadar ula Kyndit tren halor kene ka jingjia henry nakalia ju upadar pulaang ba la setia benget ya kini ki ege baro bat kumta nakalia ju upadar ulaang bon pha tokit beni abha hakabai dei bat kene ka jingjia kumta hadien bagane ka video kala sapriang viral haki social media babon naki paidbah bat khamtam ki paidbah Mexico bat kilaang bakane kade ka jingjia ka basisha hak baka jingyam ketika Mary lalong tik bayam ubreu hi naba ki khmat ketika Mary kila saulep balami ko ummat bat kumta lada ubreu ru uyam ki khmat ubreu ru kisau bat kumta kaneka Mary ru ka jingyam jongkaru kade ka basisha susu la banrap ki paidbah da ka baki ang baka neka jingyam ketika Mary kade tang na kadau baka jingjulor ka jingbun jangki beri ki bapap hangne hapo perthai ke jongi dan nakalia jopiki paidbah ki bala sakhi ya kene ka video hato kene ka jingjia kala asemo bandai ka basisha lane ka dei ka bathak saya pusan saya perkhat hipi ki paidbah ka bai dei ba kene ka jingjia par saya komen hapo jang kene ka video Thank you.